Kawe kalong yang Muslim, kala ai sngubha ya kajaka kabashongdor, ar pen sanklur nakapenta, bante ya ka tempel Hindu, kabahe tam haka perthei, ka Virat Ramayan Mandir, haka thain Katwali, jongka is Champaran district Habihar. U ISTF Khan ude, u he spa na is Champaran, u batrikam ha Guwahati, ula ai sngubha ya kane kajaka Shakanyam Hindu. U Archanya Kishore Kunal, Kridu ka Mahavir Mandir Tros, hapatna ulayathu, balakre ya ka jingtmu, banchna ya kane ka jaka maneblay, dangshan la pendap, ya ki jingdon kam ban ay ngubha, ya ka jaka nakabenta banchna ya ka ying maneblay, ha office unong tho jaka, ha ke Sharia subdivision ulayathu. Ulayathu ru, baka jing ay ngubha jong u, khan, bat ka ying jong u kade ka nuksa bakraw, ya ka jing ya long shipara, bat ya long kawe hapning ki artli ki nyam. Klem ka jing yarap ki Muslim, kan long ka ba e ban sngutu ya ka jing angnut, na ka benta kane ka projek ula penrap. Halor ka jing no senyang, u ISTF Ahmed Khan, ula ong ka tempel kadon kam ya kane ka jaka, ban shna tempel, omla ban urlong klem kane ka jaka. U Mahavir Mandir Tros, hadu menta kalayo ya ka jaka ka bahe, chispa arpsan akar, bante ya ka tempel, ka tros kan sayo, sa arpusan akar, kajaka hakathan. U Virat Ramayan Mandir, kan khamjrong banya kajaka maneblay kaba pawnam, jong ka perthei, ha kaspa asnem kaba khat ar, ka Angkor Wat, kabadon, ha Cambodia, kabajrong, ar spa khat sanput ka kenjang.